Khublei ïa phi ki paralok nongpeit baroh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka episode kaba kyrteng Haduh Katno Phi Tip Shaphang ka Tiranga Jong Ngi. Video 1. Paralok baroh, ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid ka ri ka la jan, bad sa tang khyndiat sngi eh ka India kan sa rakhe ïa ka jingdap 80 snem jong ka jinglaitluid jong ka. Ka la dei biang kata ka por jong u snem ha kaba ka tiranga kan kaweh bad her sha suiñ ha man ki jaka, ha ryngkat ki jingsarong ha ki ïing ki sem, ki ophis, ki skul, ki kali bad khamtam eh ha ka mynsiem jong iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka ri. Ngi ïa wan lang ban ïalong kawei na ka bynta ban rakhe ïa ka jinglaitluid jong ngi, ban kynmaw ïa ka jinglen lade jong ki nongïakhun laitluid bad ki shipai riewshlur jong ngi, bad ban sngewsarong ban long shi bynta jong ka ri kaba teh song lang ïa ngi ha ka jingïar bad ka jingbun paid jong ka. Hynrei to ngin ïa buh ïa kane kawei ka jingkylli ha ngi. Haduh katno phi tip shisha shaphang ka lama ka ri jong ngi? Phi lah ban tynjuh ïa ka jingtip jong phi da kine ki san tylli ki jingkyntip pynproh jabieng hashwa ban sdang ïa ki jingrakhe. Ka jingkylli kaba nyngkong. Mano ba la pynwandur ïa ka lama India? Hato phi tip ïa ka jubab? U dei u Pingali Venkayya, u nongïakhun laitluid na Andhra Pradesh. Kum u samla, u Pingali u la long u dkhot uba la shakri ha ka Boer War ha South Africa. Hangta u la ïakynduh ïa u Mahatma Gandhi, ka jingkynduh kaban saiñdur junom ïa ka rukom pyrkhat jong u. U Gandhi u la kren shaphang ka jinglaitluid bad ka snap kyrpang, bad u Pingali u la ïohi ïa ka bor jong ki symboh ha ka jingïakhih ban ïoh ïa ka jinglaitluid. Dei hangta ba ka jingmut ka la sdang ban suh thied. Ka jingkylli kaba ar. Balei la khot ïa ka ka tiranga? Namar ka don lai tylli ki rong. Ka saw byrtem, kaba lieh bad kaba jyrngam, ha ryngkat ka shalyntem Ashoka Chakra kaba don hapdeng jong ka. Ka jingkylli kaba lai. Kaei ka jingmut ba shalyndet jong kine ki rong ne ki ïeng na ka bynta kaei? Ka rong saw byrtem ka thew ïa ka jingshlur bad ka jinglen lade. Ka rong lieh ka thew ïa ka hok bad ka jingshisha, ka jingsuk bad ka jinglong khuid. Katba ka rong jyrngam pat ka thew ïa ka roi ka par bad ka jingsboh jingseisoh jong ka khyndew. Ha kajuh ka por, ka Ashoka Chakra ka thew ïa ka lynti jong ka dharma lane ka hok. Ka jingkylli kaba saw. Kaei kata ka jinglong kyrpang jong ka Ashoka Chakra? Hato phi ju tip ba ka don 24 tylli ki nar kyrshan ne ki spoke kiba ïa jngai bad markajuh bad ki dei ruh barabor kiba rong jngum ne navy blue? Kaba san. Sa kawei ka jingshisha kaba khatduh ba ngi dei ban tip. Ka lama ka ri India ka ju bud barabor ïa ka jingthew kaba ar la lai ha ka pynkiang bad lynter, bad baroh lai tylli ki bynta ki long kiba ïaryngkat bad ba markajuh. Te kumta paralok, katno tylli na kine ba phi la tip lypa? Ïa sam lem ïa kine ki jingtip bad ki bahaïing hasem lem bad ki paralok jong phi, bad to ngin ïa rakhe ïa ka tiranga jong ngi ha ryngkat ka jingsarong ha kane ka jingrakhe sngi laitluid. Jai Hind.